Kakasi Author Society KAS kala banjur badawa ban penlong no ya kaketin kasi kum kaketin sorkar pura official language hapo kejela da kabakerpat ya ke sorkar ban kador bar kerpang hapo bena yayong arja arpnrio habakren ha kajingalang patba hayaw musyang juai ha kakatway trik yayong u president ke KAS u Dr. DRL Nonglan ulaong baka jingbam kintup ya kaketin kasi ha kakernit kaba prajong kariti sensyar kari kadi kadaw kaba kongsan kaba penlongi ki samna kasi ban shimjing ban poi shiki kerdan ke bakham halor kum ki IAS IPS bat IFS ula pensyai bakat hadu ar teliki ketin hari India kilayo lad ban pendan kam ha ke exam UPSC da ketin lajong Henry ki samla khasipan kim yo ya kani ka jingmentoy namar 4 sya ban pendan kam ya ka ketin lajong hakum kini ki jinga khun u Dr. Nonglan ula ai nuksa ya ka jela Manipur ha ka ba ki samla kila ban pendan kam ya la ka ketin lajong ka ba ai jingarap ban poi shiki kerdan ki basha jrong u Dr. Nonglan ula penkan mau ya ka jinga khi jong ka KAS house nam arjar lai arjar sang but house nam arjar san lapan long ketien benram jong ka sorkar ni associate official language hapo kejela kaba omdan bakhen snap ya ka ketien khasi namar ka long tangkum ka ketien benram kumta ka KAS menta ka kinti klami sya upat ba ban pan snguthu bat ban pan jingkershan da ka bakintu ya ka sorkar jela ban shimkiano ya ka dikamat ka bakongsan Agas nem khat khanai spa sau phon nyo Himpilitu. la frame la ne la thau ye ka constitution jogari India badagas nem khat khanai spa san pho la pantrai kam ye ka constitution jogari India bad ha ka ta por khat south li ki tien jong ki judgment riu ba kham he pai jong gari India kilayo ya ka bandrung ha ka khnet ka ba phra la ne ka e schedule nan chuai nuksa kum ka Assamese jong kini ka jala Assam ka Bengali ha West Bengal nan ta kiwe ki jajtien Punjabi Malayalam bat kiwe ki jajtien kilayo rung ha ka khnet ka ba phra Hagas nem khat khanai spa khanai puar la penbhala ne amen ya ka khnet ke bapra bat south li ki jajtien gila yo rung thamai ka taro por artli na shathe shakathan shathe lamingi gila yo rung bat kitai kelong ka Manipuri na ka jala Manipur bat ka Nepali ke bah ka jing shisha kamdon ya ka tanrai jong ke jinglong jaj benriu hang ne hari India hanrai la penrong ya ka tin Nepali ro ha ka khnet ka bapra jong ka riti sanchar ha ka to por kinong mi khmat jongi kila klet ya ka ban ralang ya ka agenda item lane ya ka mat ya kren langma ka Ministry of Home Affairs baka tien khasi kadai ban yai lang nadu kato por khat khanai spa khandai phuar rengkat barka tien Manipuri barka tien Nepali langta shishu akas nem ar hajar lai lapan rong biang ye ki wei pat ki jaj tien bat hang ni North East India an kini ki jala thang chate lamingi tang kawai ka tien kalayo bandrung bat kata kadai ka tin bodo kini ki samla jo ginong lam jo ki seng bhalang kira kedeu ya kata balai ki yorong daw kalong namar ka jing dawa kalong ka klang nalor kinong mi khmat ki seng ba pher bat ki palba kila yang teli lang kawai baka sorkar India kamdei ban le kai ya ka jing dawa bat ka hok jong ki palba komta ka Manipuri bat ka Bodo ka Nepali kilayo bandrung ha ka khnet ka bapra
nadu kisnam kharkhnai spa khandai phuar bat ar hajar lai kombangala kedeu mentan balai ka tien khasi hado menta kampat yorung ki parari baye hagasnam kharkhnai spa nyau phuar kajela megalaya kalalong kajela kawapura hadin kajiyaki banyo ya ka hill state kabalasdang nado kasnem khat khandai spa anru pho haka kasnem khandai spa anru pho ka sarkar Assam kalawanra ya ka Assam language act halor kajing tin jongka yo baka tin Assamese kasya telap ha ka tin Bengali haba kini ki Bengali lade ki Bangladeshi kila toy kila wan yakaman jillai haki dong ba pher jong ka jilla Assam bar ki wei pat ki district jong ka Assam ha ka to por komka ka sarkar Assam hagasnem kharkhnai spa anru pho kala penjari baka Assamese kadai banong ka tien ban pentri kam habaro ki district kamat khasi giant hills district ro kinong ele hill state agato por kile khon bar kile tenge ni ai ka buram yaki ni ai ka jing perto bar ke jing songo bar ringkat bar ki parlok garo layo ya ka jala megalaya hagasnem kharkhnai spa anyo puar hanai ka wei ka bangi snodiao kalong bahaga jakaban penlong ya ka tien khasi ka tien sarkar nado kasnem kharkhnai spa anyo puar la penlong tien sarkar penman da ka tien ka bana siliang durio ka tien phareng kabalong ka tien nangwei tho siti dau khasi shau khasi tho da ka tien English mi ka siti na DC office shaki wahi snong lani shaki sang bhalang lani shaki paiba ai ya ka order naki department sarkar shaki sang lani shaki riu shimet tho da ka tien langwei balai ka tien lajong ka sha ibeng hadu katne balai ka tien bakren ukyang nang ba balai ka tien bakren utirat sing ka sha ibeng hatu ngidang ha ka juk jong David Scott ba persyang ban pelong raw ya ka jaj ben rihun nyaw trap balapia ya kane kari ba kari kiblai bala pendono ya ki pentak ba syati segi jat lom jang kiri khasi ba jantia syapang mingi ban syapang syatai ban ai no akiwei kiri ban kiwei ki jat ben reo kat ning ila do ya ki jaka ki puta hato ngindono sehingga ketin lajong gadai ka pali jongi menta haba kinong yalam kinong yale hill state wala yo ya ka jala megalaya kila kumklet ngidai ban yakun bat ka jing yakun jongi kadai ban lang haban da job ngin yakun haban da job ngin om song thai ngin yale hado baki jing dawa jongi kin urlang hakini ki benai baki snem ki bangsawan ki parari bei hado menta ki samla jongi kim yo ki hok ki ba kidai ban yo la kedau mene sepang ki competitive exam lane ki exam yale ban yo kam lane ki exam thongkam what hai ki district selection committee la pen yale exam ye ki try shnong da ka tinong wei tang kat tu kat ni la keli ki jing keli ha ka tin khasi ngilai try kam shari nong wei ne try kam sarkar hari la jong
kani kalong kay jingkeli hakani kapor nang taha MPSC dantang kaway ka paper banyali ya ki kam pher jong kini ki jong ka Meghalaya Public Service Commission balay tien hari la jong ni hap tho banyali kam sarkar dakak tien nongway ha UPSC amdan ka paper lani ki jingkeli dakak tien khasi Kiong baki kena samla mentaki jaitu Kim Krekot nakatagadaw amdan siyo bapas IAS IPS kata kaday kajingong jong kibamtip hanray kajing sisya kalong bamenta lanang bun kiktin arpo artli kiktin hari India kibayo tho exam High UPSC Union Public Service Commission dakaktin lajong kadbayangi phatho dakaktin phareng lahi banyakon dakaktin nongway ban tho exam bat kito ki batho dakaktin lajong ki parari kane kalong kajinge namar balay ni tho banyakon ya ki exam dakak tin nangway kat ba ki way pat ki tho dakak tin la jong ngan ai nuksa ki samla Manipur ki Manipuri man kasnem ki dan bay bapas IAS IPS laingot saungot batkumta ter mangi menta lakat nasnem amla shu banyakon namala ng buon kiktin jong ki judgment riu ki balayo bantho dakaktin lajong ngangay kila sotho ya kata kajinge sakawai pat kakerdan puli ya kaktin khasi ni puli ya khasi tangkom ka subject kadai tang ka way na ki subject ya ka mathematics political science statistics economics, history, geography, niya puli dakaktin English. Kaba kiway pat ki puli dakaktin na jong balay ngimyo ka high percentage. Namar balay bangitho da kaktin ng way. Lara tho dakaktin kasi danjinge ka economics. Lara tho dakaktin kasi danjinge ka geography, lani ka history, ka jinge, ka day, ka ktien, amday, ka subject, ka bae. Nagatadaw, ni dawa ban ituno, ya ka ktien kasi, hado, ka kernet, ka mapra, jang ka riti sensyar. Knang ba, ya ka ktien kasi, an penyo, kom ka medium, of instruction but medium of examination kamot ngin panyo ya kaktin kasi kong kaktin hikay patro kaktin tho examine ki parari ka asamis kadai kaktin balapuli hado master degree haki subject of hair ka Bengali ro kalong kumta ka Tamil ro kalong kumta kabamangi pule ye kaktin khasi tang hado class 5 hato kamlang gajing ibeng balay kinailam jongi ki klet kadekani toy ngong ngimdai ban haram khan eki kila priyo ye ka jala kadai ka pali jongi bangin yale ban penyo yakne ka jingdawa ba syong hok ka jongi kawai pat ka jing mentoy kawaga kwa manong hakane por kalong balada kentiu yang tin kasi kom ka tien badan na po ka kernit ka mapra ka ji kai kasi lada ka sarkar jala kaman la banikai ong no lingkong tang hadu class 12 ha baro ki subject lada lai kai hadu class 12 ha baro ki subject
jing kot khasi manta ki MA Political Science, MA Economics, MSc Botany, Zoology, Chemistry, kin tho ya ki kot khasi haki subject jongki bon ba ki bala dep ya ka doctorate lani doctoral degree, master's degree, haka science, haka commerce, haka arts, hanrei kim dan kalat ban no sanyang ban tho ya ka jing tip jongki ha ka tin la jong te kumta ki sulai hikai bet lada tho ki ap tho haka tin nong wei lada la hikai hadu class 12 ki ne ki start jongi kin tho ya ka subject la jong ha ka tin khasi ki samla puli ki school kin ya puli hantam kapno lada tho hadu ka degree level kin new start jongi kinum dan por ban songkai menmet ki hab bandurut ban pendep ban penmi ki teks hakak sin kasi halaki jong ki subject barka kam thokot kan long ka industry ka hetam haka jela ki dukan haki yau kin bon ki dukan kot khasi komba kalong menta ki dukan kot ki day tang ki dukan badi ki kot hareng ki kot English khandiat hakan dong labu ye ki kot khasi namar puli khasi habaro ki subject tang hadu class 5 namong bangim don kam ni kawai pat ka jaktin lane ktin nong wei ka English kalong ka don kam ngim day banong ban lendet ban klet ban nang English hanrai ka ktin khasi kadai ka banang kong kinang kambon ka ktin katanang ba hanrai ka banang kong day ka ktin lajong ka ktin imay ka ktin ipa kawai pat ka mga kwa ya ka ban pansko tu hagani ka por kalong baki ba pass MA khasi hangning hibon kinoi kai khasi ya ki school bat ki college hangni ngidan bon ki khna ba pule honors khasi dan bon ki bam pat yo kamro ki MA khasi hangni ki ba shong hangni ro kidan kawai ka jing dunong kalong habangim dei kata ka schedule language lani ka tien kabala rong ha ka kharnit ba fra kalong habale research lani le ya ka wat benia ngarang phone yoi persa jo ngamentan ba pule le PhD ha IIT Silchar ba pas ya ka net JRF ngai kai ro hantai haneu komunai kai ngatep ya ki scholar jonga la ki bale kamwat bnia kat no pio ya ka scholarship lada pipas ya ka net JRF lai paunya wajar sibnai kikmi kikpa baduk kimnan kamai pisasyo ka sarkar kala kershan langta din arsnam bale ya ka research anai saupo hajar sibnai ngingim yo balai ngim yo namar ka tien khasi kandei ka tien balarung ha ka kharnet bafra amdan net exam ya ki ba pule khasi kat ne ka jing iben ya ka judge ben real khasi pnar jongi hato ngin susha ngin sngap hado menta parari kane kalong kajing kentu bar kajing khat jonga bangi dai bar yele ban penyo ye tin khasi ya ke kharnet ke bafra bat bakini ki khna jongi ki samla jongi ki bale research kinyo bar yele ya ka net exam haba ki yele ya ka net exam lada ki pass ya ka net JRF kinyo lai paun nyaw jar marsin sedang ke research sibnai hadin arsnem kinyo am tang kata safwa rajar nangta sakiwai ki jinglot
kutia kutain, bat ke bai hostel kalong lakajong. Komba kalong menta kini kijongi kiab pun tang da kata scholarship kan non-net scholarship kabasi pau hajar sip nairu amyo habale PhD kadno ngidunang dia habaga sarkar kam kersan kom no pin kmilanti bagi na jongi kin mi ki doctorate kin mi ki PhD ya kentu ye kilong kemi kilong pa ban ai ya ki kersan med badman sim ya kene ka ki jongi namar kalong na ka menta ki khon bat ki pateng ki ba menta bat ki pateng ki ban sawan Yang ya pia kene opor komlong mene ni burami ki jaktien nga dei na West Coast Hills nga burami jaktien trat lajong hapo kawai ka himaro ngidan buon kidong bat kisnong kitintenat kinang buon ngidai ban nangi kita hanrai kene kaktin pedeng kaktin khasi kabaga sarkar dakanya ki ka khasi othor society hagis nem arajar lai arajar sau hagas nem arajar san lapen long ktin benrap jong ga sarkar lani associate official language balai tangaktin benrap ya kaktin benrap amdan bakhen snap kamangang mene tha city naki department sarkar naki district headquarter lane nasional kabalong ka headquarter jong ka jilla jongi tha dakaktin pareng seki khasi sigau kuma mangi ngidai ki pareng lane ki english Hawami ki notification ki jing penbena tang lada dan kam ya ki kersan padba sa tho khasi hanrei thobe da kaktin nongwei amdan bakhen snap ya kaktin khasi namar kalong tangkum kaktin benrap dementa ka khasi othor society nado mensam sne mubnai me kalarai ban penlong yakini kini pensai padba nilaskan baro sisnem mensam snap but how bnai October jonggasnem hajar forsan ngilalait penken mau yau chief minister daga city ban pen urlong no ban penlong tin sarkar ya ka tin khasi bat ya kata ke city ngilai ko pisa baro kini ki MLA lai forsan ngot ki MLA khasi ngidang berkat baka sarkar kan sawadra ya kamat ya kren hakani ka darbar tlang ka baladap hanayem ngim yui jar amdan bakren amdan kamat ya kren hakani ka darbar tlang kom tangilong ban sipulong ya kijing pencai ya ki school like college ni dai ban mino sya surak kom ta hakini kimnai ki baladap January February bat menta hauni ubnai March tayo makado yang bangidai ya kaman late no siaw padba nakaliang ka sengkmi kasgap ya kajing terwa jong kisnap yung ngin lumangi kimiting gi jaka ha ya kinong kren way armut labiang ngin simti ya kajing kli sinat joy tang apo atayo kila penlong kasnat liriat ro lasngin kong kan sa penlong ngiladap kawai anong ston ngin sa penlong hamayrang ngin sa penlong ha omsning lane nong po ngin sa penlong ha mau kerwat bat kom ta terter karan kasnat ha so raro hapo kini ki khandiat sngi ngin pendap ye kini ki jing pensai padba baka jing dawa kalong baka sarkar namar baka klam ya keren hadin ka jing penken mau ka mapun sien ni dawa ngaongi kinong thok kat kubor
ban pensneu ya kani ngidawa ba kan penlongno da ka dorbar kerpang lani ka special session jong ka sarkar hapo ubnai April manta kasnem ar hajar ar boundario baban penlong ya kaktien khasi kaktien sarkar bapura ko sarkar kene kalong ka jingdawa jongi penlong no ya ka special session hapo ubnai April ar hajar ar boundario ban penlong tin sarkar ya kaktien khasi Hadin kata pentip sedeli bakaktin khasi kalalong kaktin sarkar bapura penrongno haka kernet kabapra kata kalong kajing dawa kajongi hagini opor halor kani kajing dawa ngakhat ikiseng bhalang baro komba pila yudan rengkat badi yai dan rengkat hasenda jongi Amnei tan ki sang bhalang ki dorbar snong ki raj ki hima baro ki ilaka ki wahe snong ki dorbar snong baro ngin yang teli kawai namar ngiyale am tang nakabenta ka khasi author society am tang nakabenta ki nong puli khasi am tang nakabenta kano kajing mentoy jongno hanrei kane kadai kadauba bakamat jing dawa jong ka judgment riu hanyo trap ngakhot yekinong mi khmat ngakhot yeki political party baro banyas nok tilang gawai ban pen urlong ya kane kajing dawa kawai kabangi kajinge kalong balai ki keli ki nang thongat khobor kei ki dau bam rong gaktin khasi kei ki dau bam sngap ka sarkar India kala balong namar bangi jem than lane kala balong namar bangi miatli mentangi dai ban yang teli kawai kasur kabaklan ka jigiale kabaklan ladang idai barwan sa joy ladang idai barlay sa shillong ladang idai barlay sa Delhi ngakhot ya ka jingkershan jong ki pajba kiriu temen kiriu rang ba ladang kimla duai how blay try kerot on yalam ya ki rang ba badang sa dang kwan on kershan iki samla kibalong kawai kalawai jom kajan meriu ban simti yakni kajiyaki ban yale haban dajab tang kajiyatli kabala ban yalam syaka jingjab nginai kawai kajaj meriu kibon ki tintenat tang kawai kakitin pedeng kibon ki hima tang kawai kajaj meriu bat kata kalong kajaj meriu hanyo trap ki parari bayi ngakhot ya phi hakni opor bangin ya snok tilang nakamenta kini ka jingdawa bat sajisin ngapen kan mau lada uchi minister ki deputy chief minister bat ki minister ki yot ngau kane kalong ka jingdawa sajisin ngong penlong no ya special session but amendno ya kan Meghalaya language ar hajar ar forsan kabala kdeu baktin khasi baktin garo kidei ki official ki associate official language penlong official language lanek tin sarkar bapurano haka special session hapo ubnai April ar hajar ar bonrio